Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi ka channel sing bahal subscribe nak mentah. Lalap ya kamet yap jong ka samla pipan kan tiusun ka belajar ngai nadu ka art filtrik jong ne panai beladem jong mentah snem jar art pulai. Ya kamet jong ka samla pipan kan tiusun lalap ha ka jan mit singin nongkong. Lalap nongkong ki nong kwai hawa yam. Bat kamet jong ka ai itu ki bahayi ngasem nak ka sabti. Nak kaliang ki bahayi ngasem jong ka samla pipan kan tiusun. Lai itu ba kim don kano ka jing suba da kum wai pat walada kidang sa ha ka dum ha kum ka ne ka jing jia. Ubahaying jong ka ne ka samla ule itu ba la yo jing tip. Ha ka por lai beje tamai ai ha ka bala pentip ba kadai kamet jong ka ne ka samla ka badai ka bahayi ngasem jong ki. Lalap ya kamet hadin bagi pulit ki lalai tam ya kamet na ka ka wa yam ka bahap ha ka than trau. Apok kamar bisu bat lapen shisha da ki bahayang sem na ka sabti bakapong bat jaka dai na ka jaka ka bahap ha ka than trau. Haduk menta ki bahayang sem kimpat nang na ka ai ka daw bakalayap bat kidang ap ya ka kaipot na ka pus martem.